khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka Laban Mawprem, Bah Mitchell Wankhar, ha ka sngi Balang jong ka taïew, u la hiar sha ki lai tylli ki shnong hapoh ka Mylliem constituency, ba kynthup ha Mawnianglah, Rashe bad Mawkhan, na ka bynta ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong kiba la ïakynduh jingeh namar ka jingwan sar jong ka jingpang Covid, ha kaba ki la duh ïa ka kamai kajih, ka rep ka riang bad kaba la wanrah jingeh ha kaban pyndap ha la ïing la sem. U Bah Mitchell haba ai mynsiem bad kitbok kitwiang ba kin nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad ba kin ïoh noh ban rep ban riang. U la noh jingïarap ruh da ki marbam sha kine ki longïing kiba la ïakynduh jingeh, khamtam lei katkum ka jingpynpaw ka jong ki, ym shym la don kiba la wan ai jingïarap ïa ki, la ka long na ki nongmihkhmat ne kiwei pat. Kum advisor jong ka shnong, i rangbah shnong i dap mynta step i la phone ïa nga, i la kyrpad ïa nga, mynta don khnang hangne mynta ka sngi ba in wan i MDC ban ïakynduh ïa ngi hangne, katto kumba la pynïaid i seng samla. Te kata ka long ka jingpynithuh jong nga. Te nyngkong ai khublei shisha ïa u president samla ba pynïaid ïa ka jingïalang. Nga ai khublei ïa i Bah Mitchell, sa nga ngam pat ithuh ba ngam pat ïakynduh, ngam dei ka sien ba nyngkong nga ïakynduh ïa i mynta hangne hapoh shnong Danyong. Nga ai khublei ïa phi Bah, lehse phi don kat kane ka mynsiem sngewlem ban wan hangne ka shnong jong ngi, lehse ym tang ba phin wan na ka met, hynrei ryngkat bad kine ki jingai sngewbha ba phin ai ha kita ki longïing longsem jong ngi kiba don shisha ha kata ka jinglong kaba donkam eh kum kane ka por. Te nga ai khublei Bah shisien, Bah khublei. Ei kaba phi leh kumta ka burom hi ka jong U Blei nyngkong. Bad phi ïeit ïa ki briew, phi ïeit ïa ki marjan, bad phi leh ruh kumjuh ha ki. Te nga ai khublei ïa i Bah Spartacus, ba dang na Mylliem. I sngewbha i. Ai khublei ïa i Bah Alex, dei nongïalam jong kane ka bynta ba mynta ka sngi. Nga ai khublei phi ruh i rangbah balang jong ka shnong jong ngi. Nangta kine ki rangbah kiba wan lang bad i Bah ruh, lehse ngim ithuh, ngim pat ju ïakynduh ruh, kane ka sien nyngkong ïakynduh. To ka jingïakynduh ka snang ïai long hadien haba ngim sngewthuh kine ki kam ba ngim sngewthuh. Te kawei de bad kane ka program mynta ka sngi. Lehse ngan ong kumno, nga shu tang shi kyntien nangta ngan kren, ngan ym pynjrong. Lehse kum kine ki ha ktien phareng ki essential commodities mo. Te mut kita ki jingdonkam kiba kyrpang bha kaba i Bah i pynkhreh. Ym ba nga ong mynne i wan thylli, hynrei i wan ryngkat bad kata kaei kaei ka bor ba pyrkhat ruh i ba i wanrah ïa kine ban ai sha phi kum ki briew jong ka shnong, khamtam kiba don ha ka jingduna lane kaba seng samla ha ka jingïeit ïa phi. Te nga ai khublei shisha shisien ïa phi ki paid nongshong shnong ruh kiba don ryngkat bad phi bad ngi ha kane ka por kaba phi la jied ïa kane ka seng samla. Sngi lehse kaba kmen tam na ka bynta jong ngi baroh iwei pa iwei ha kane ka por, ha kaba ine i MDC ba ïeit jong ka Laban i la wan ban ai kum kita ki jingai isynei, ym tang shu ïa ngi katto katne tylli ki ïing, hynrei i la wan ruh ryngkat bad ki jingai jingisynei ki jong i. Te kum ong hi ka ktien jong U Blei mo, suk ka isynei, namar isynei i. Te khlem pat la don ïa kane ka jingisynei ka jong phi, phi la kniar ïa kane ka kti kadiang kti kamon jong phi ban peit ban ai ïa ki donkam shisha ïa kata ka jingïarap. Haba ong peit ïa kine ki president, ïa kine ki president secretary jong ki seng samla ruh, ngi i ki la peit bad ki la jied ruh ïa kine ki longïing ki longsem kiba i donkam shisha ïa kata ka jingïarap. Ka por ka ki mar rep ki mar riang ruh ban leit die sha ïew ruh ka long ba eh ha ki por. Mynta la kham mynshuwa la pyrshing bha mo, mynta la kham kylluid khyndiat. Te ha kaba nyngkong nga kumno ngan leit ïa shatei mo, namar shu tang la ki jong ki nong ïaleh bha kine. Te haba ki ong pat de ba em ïa ba la phi sngew kum la phi sngew, namar ngi ïohsngew ïa phi ba phi ju ïarap lem kylleng kylleng, phi ïarap lem ngi. Te ngi la sngewtynnat shibun eh ba poi sha Mylliem Lung, Mawjnai, Mawkhan, Mawwan, ngi la poi sha ki saw tylli ki shnong. Dang ïakren bad ki paidbah hangto ngi sngewtynnat. Namar kum ha kane ka por nga ong ïa phi, ym don ban leh bha, nga ïathuh ïa phi, lada ngi leh ka kam bha ym don boundary. Ngi dei u paid Khasi ba ïa. Ngi ïeng ha kano kano ka jaka, ngi ïeng na ka bynta para doh para thnam la jong. Lada uwei u para doh para snam jong ngi ki ong hangthie Kolkata, u la u don u para doh para snam jong ngi uba khrong hapoh Kolkata namar ba um don pisa shuh, pat dohnud lang baroh. Dei ne ym dei? Pat dohnud lang. Te kum kane ka por ruh, lada ngi tip hi, lada kum nga, lada nga tip hi ba ka don ki longïing, ha kino kino ki longïing kiba pli kim don shuh kaba bam ka dih, ngi pat dohnud lang. Bad ym dei tang ban shu pait dohnud, hynrei ngi dei ban ïarap ïa ki. Ngi dei ban kner ïa ki ban ïarap. Wat la dei ngim lah ban ïarap shibun, hynrei katba lah ei. Katba lah ei. Lada baroh baroh ngi don ita i mynsiem ban ïaleh bha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, kan ym duk, kan ym duk. Kan ym duk. Namar ka don ki jingong ba ki riewspah ki kamai na ka bynta lai pateng. Hynrei ba duk u kamai na ka bynta la shi saitjaiñ. Shi saitjaiñ ngi siew da kaei? Baroh shi taïew. Ba duk. Dei namar kata ka daw ka don ka mynsiem ha nga. Ka don ka mynsiem ha nga, ka don ka jingtip lem ha nga. Ba lada ngi lah ban leh ïa kito ki ïing kiba duk na kiba duk tam. Ngi peit ïa ka nuksa ka Mother Teresa. Mother Teresa ka ong kumno? Lada phim lah ban bsa ïa ki 100 ngut, at least ma phi bsa tang iwei i ïing. Kata ka dei ka mynsiem. Lada baroh baroh ngim lah ban bsa shibun, ngi bsa tang iwei, at least i ïing ka la wan jingkylla. Te to mynta ka sngi ka dang dei ka sien kaba nyngkong. Nga ïa phi sa ngam ithuh, phi phim ithuh ïa nga. Te to nangne shakhmat ngin nang ithuh. Khamtam eh ba don ki nongprat lynti hangne, ki don i rangbah balang, ki don i advisor shnong, ki don i Bah Spar, ki don i rangbah jong kane ka thaiñ Mylliem, Bah Alex samla, kine ki khynnah samla. Namar kane ka dong jong ngi kam dei pher than ba ka jaka ba nga sah nga ka la sah. Te ngi im da kaba ngi ïarap ïa. Por jong kane ñiang jingpang. Khamtam kane ka por jong ka jingïaleh. Te nga sngewtynnat ban ïoh ïakynduh ïa i Bah Shining ban ïathuh kumno ka jingïaleh hangne bad sngewtynnat. Hi haba u briew uba trei shitom, u soh ruh uba thiang. Na ka 60 ngut, mynta ki don ki positive case tang saw ngut. Kata ka dei ka jingjop jong ka shnong ka jong phi. Namar don ki rangbah, u nongïalam uba khmat ba kum ine. Te to ngin ïa thap kti na ka bynta i. Te nga sngew ban ong ïa phi, ngam dei uta u nongmihkhmat jong phi ïa kane. Hynrei ban ïarap, ym ju don pud u sam, ym ju don boundary ban ïarap. Nga sngew kumta. Ha kum kane ka por ba ka sorkar ka ong ban ïarap, ïarap mo. Hynrei ha kum kane ka por haba ki donkam para briew. Namar nga ju kynmaw ïa ka kyntien kaba ka Mother Teresa ka ju kren. Lada phim lah ban ai jingïarap ïa ki 100 ngut, ai jingïarap tang ki san ngut ruh da phi lah. Ka dei kata kaba suk ha ka jabieng ka jong nga. Ba to lada ngam lah ban ai baroh shi shnong, ba ngin ïa pyrshang mo Bah Shining, iba la ong ba ngin ïa trei nangne shakhmat. Namar ba nga ruh nga don ka constituency kaba heh, peit ka la ban. Hadien ba nga la dep pyndap pynbiang ïa constituency la jong, constituency la jong la dep pynai lut ïa kito ki longïing kiba jynjar. Wat ïa kaba ym dei constituency jong nga kaba dei sha Laitumkhrah ruh, ïa ai namar nga ong ïa phi, ym don pud ym don sam. Lada phi don ka mynsiem ban ïarap, ym don pud ym don sam. Kan myntoi ïa ngan ïarap tang constituency jong nga, lada nga ïohi pat ïa ki doh u snam jong nga uba donkam shisha ban ïarap, ngam lah ban ïarap. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba don kti hangne. Khamtam kane ka seng Nongthiah Sei, ka SSG na Lawsohtun, kaba la trei shitom haduh katta katta. Kine lada phi i kiba ngi la ïasong kumne, dei ka jingshong miet jong ki. Kum kine ki song ngi la dep ban pynkhreh ïa 5000 tylli ki song kum kine. Ïa trei shitom na ka bynta ngi la dep ban.